Sashi senpat nga ai kuble yepi baro aka kerteng Jesus Christ bat nga pedang sngau baha yepi ki badon hakani ka jaka bat kumjuru kito baro ki bajupet bat sngap ya ki program jonga Good News TV bat nga ai ngu yau blay ubla play biang yang ai kani kala sashi senpat bangan ya sambe kani ka ktien ka jong blay hapdeng jong phi bat nga ngongu shibun yaga Good News TV ka baju pentrekam ya ki plan bat ki jingkmu ki jong blay hakaban pensapriang ya ka jingelap ya ka jinghikai ya ka ktien ka jong blay bat ki jinge keren ki jinge slok bat ki weiru ki programs ki prepare ki bangi jio ban pet bat sngap nakapor shakapor te aswa bengini ya shakmat Tomatang ini pet kendiat ya ka bangila adep ban ya keren hakani ka Thursday kini Friday ka ba ladep kai ka bangila adep ban ya keren hakani ka Bible study ka baladep kalong sapang ka jing ngap jar ka jong blay ka benta ka beningkong bat ngilaya persang ban wanra yaki lightly ki jing batai ne jingmut sapang ka jing ngap jaru blay ka beningkong habang ya keren sapang ka jing ngap jar ka jong blay ngia keren sapang ki por ne ki jingja ki badap de ki jing bat ki jing yele ki bangi ngau kumba ublay simdon rengkat bat ngi ngau bau blay jengai bahanangi ni ngau bau bleu la ino sendon yangi kata kadai ka jing batai ka beningkong bat ka jing batai ka ba ars pangkani ka jing ngap jar ka jong blay kalong ba haba ngidon hapdeng ki por jong ki ba hadu kata-kata ki por jong ka jing yele ni ngau kumba ublay umpet sngam jubab ya ki jing duai jongi bat kabalai habang ngikren sapang kapor ne jingja kiba sniu kiba ngi kumba ublay uklemle banyarap banjada bat sumarengi bat usya penban yangi bangin mat ya kita kijingja ti akanika tayo kabala lekno ngilayor ubanya kren sapang ki jing sngo kiba per jong ki briu kibala mat yakini ki kibala penpau haki ktien kijing tho bat kijing ruai ti mentapat hakani kapor tungin ya pet yaki laingut ki briu ki jong blay kiba mat yakani kijing ngap jar ka jong blay bat weni kita udai Abraham ublay ulakot yu Abraham baun ino ya ka yeng ka sem ka kur ka jat ka imlang ka salang iki jing yok pateng bat eki baro ki baudon ban let syakari ka ba ublay un peni bat syu ula kular banau Abraham bat ka Sara kibriu ki ba lakut ka ayom ban pun ban kha kan mi ka jat ban riu tikum tau Abraham rengkat bat ka yeng ka sem bat ki katu ka nengut ki syakri ki syakor bat ki jingri jingdo ulami na lasnong ban let syaka jaka ka ba ublay unyalam Abraham ulahab banyat syajar sans pamail na kariur ka ba mentaki ong ka Iraq habanyat lengba jong ka Haran ka ba ki ong menta ka Syria ban poi syakanan Lanesha kari Israel. Kisngi kisnem kilaya thir shakmat. Henry ublay usngap jarjar. Abraham uklam yo sngau sho ya kasur ublay ba un kren halor kanika benta. Abraham uklam yo ba ublay unle Abraham uklam ya kendo lane mat ya kanu ka jingtrai jong ublay hakani ka benta shisha omdon kanu ka dak ru ya kasara bakan pun lenikan kha yau khun
hadien khat san snem Abraham ula penken mau ya ublei ba umpat yo khun bat ba ulong uba khlem khun bat Abraham ula ong haka kitab Genesis kelong ka khasan ka khot ka baar ula ong atrai Jehovah jonga hatu ka amen ai hanga haba nganang long uba khlem khun tekumta ublei ulawan ban yakendo biang baru Abraham ban penthamai yaka jingkular baraka kitab Genesis kelong ka khasan ka khot ka basan ka Bible ka ong ti ulayalam shabar yu bat ulaong tu khmit menta shabeneng bat tu nyow yaki klor lada mela ban nyow yaki tiu lo ong ru hau kumta ken onlong usembai jongme kisngi kipor kiwan bat kilet ka jinglong temen wa Abraham bat kasara kelanang yach khaman keladon ka jinghiar hakiliang baro bat le si lajno ka jinglong mensim de ya ka kum kata kapor ba ublei ulawan ye syambiang bat u Abraham bat ula keren da ka basyai bat ong haka kitab Genesis kalnong ba khatnyo ka khot ka ba khat riu ngan kurku yakaru ban ngan ai hame yo khon ru naka hot ken ngan kurku yaka ba kan man long ka kemi ki jaj ben riu bat kisim ki pai lang ben riu ken mi naka hakapor bo Abraham uladap nyofu san snem ublei ukular bana kasengkai jong u kan mi kajat ben riu ka bakrau bat onda haba Abraham uladap sispa snem lakhayu Ishak te kumta u Abraham bat kasara ki hab ban ap hado arfu san teliki snem ban yo ya ka jingkular barhakini ki snem nganongi phi ba Abraham bat kasara kimat ya ka jing sngap jar ka jong ublei Henry ka ka bas ngau tanat bahasa pang Abraham kalong ba hapdeng jong kita kipor kiba hadu kata-kata Abraham ula peni ya ka jing Yaisha kabayasha kat ba ublei umpat le kajing Yaisha kaba ublei umpat ai ya kabalapan kajing Yaisha kaba ublei umpat penyo ya kaba ulakwa Abraham ula syusabet ha kajing penyan kaba start ublei long kat balong Tomatapat nginiapet sa waypat ubriu jong ublay ubalamat ya kajing ngap jar ublay bat uta uday udebit usim debit uday ubriu ubadon ka jingedei kabala slem bha bat laublay daladi hi uong haka kitab sam kaba arfuar ka dekhot ka besifo melong ublei jonga nadu ka kpo ka kme jonga bat uni ubriu udairu ubriu ubaladon ka jingedei ka bajan baha bat la ublei daladi hi ulaong ha ka kitab sam kalanong ka ba arfuar ka dekhot ka beningkong ublei jonga Uday ubriu ubaya keren bat ublay man kipor. Uba tip bahaya ublay, uba syanya lut ha ublay, uba la pelong ya ublay. Kabenta kabakrau bah ha ka jingim jong u. Uba bu ya ublay ha khamat bat ha pedeng ka jingim jong u. Bat ha ka kitab sam kalau bakhan riu ka dekhot ka pesan bat ha ki kam ki apostol kalau bakhat lai ka dekhot ka ba arfuar.
ublay uong yau David kumno, uday ubriu, ubadon ka doknut kum ka jonga. Henry uni ubriu ulamat ikjingele, ulamat ikjinge kibasniu hadu kata-kata. Lakalong haka jingim shimet, lakalong haka ying kasem, bat lakalong haka sensyar ka khadar, ya kahima ka bakrao. Te kumta ula dwai, ula yasat ya hublay da kemensiam ka bakhya, bat ka doknut, ka bapang, bat ka bamong. Henry haba ushem ba ublay usngap jarjar. Haba ushem ba ublay uklem keren ay u. Haba ushem ba ublay uklem ai kanu ka jingerap ya u. Bat haba shim yui ba ublay unwan banle ay ya kita ki jinge ki ba ulaya kendo haka jingim. Bat kumjuru haba usngau ba kamdon syu kata ka jingdon rengkat ka jong ublay batu. U David haka kitab Sam ka ba arfuar ka dekot ka baningkong bat ka ba ar. Ula dwai ba ula kaang sa ublay. Bat uong ublay jonga balay mila ino yanga. Balay medjngai kata nagabayarap yanga. A ublay jonga nga kaang mensngi henry mempensngau menmet ru bat ngam sngap jar. Hakani ka jingkali ublay jonga balay mela ino yanga. Ngiyu i ya kasur jong ka jinglingo. Kabaki pareng kiong note of surprise. But hakaway pat ka jingkali balay ublay jonga ino yanga. Hangni pedeng yui ya ka jingkali ka jong David hakaba ula sngolingo hadu kata-kata. Hakaba lesi perkhat kumnu uni ublay ubanga ngalajan syau hadukan ni kani bat meuru ubalajan yang hadukan ni kumnu ino yang kini kalong ke bamla banlong lesi uperkhat u David kumta bat ngamla ban nget da lei ru u David udap de ke jinglingo ke bakrau hadu kata-kata balai me jengai kata na ke bayarap yang u David namar bulamat iga jingwan ublay bandor rengkat batu bat syuk namar ulamat ru ki jingirap ki bakrau ki ba ulayo na ublay tekumta u David usngau tho baharu hadu kadnu ka jingim kanlong haba ublay wan syuk sajan banyarap yu bat lesi day hakaba kum gani kapor ba u David usngau ba umlong ai syuk umdon ai syuk bat umla hisu banle ai. U David umdon jing batai ne jing juba balai ublay jengai no bat balai ublay yarap syu yo. David hakasam ke balai fusan ke dekot ke ba arfuar. Wong meyo I atrai. Wat ngap jar. Wat long jengai nanga. Ngap ngan pule biang. Meyo I atrai. Wat ngap jar. Wat long jengai nanga. Ka ke bas ngau tenat bah. Syapang u David kalong. Baka jingkren u David. Kami nak jing ngau tho. Baka jing ngap jar ublay. Kamut ba ublay don ringkat bat u. Henry udon rengkat, upen, uyui, utip, usngau tho, usngau kia, bat usngau lem. Bat u David, usukwa tang ba ublay, unum sngap jar. Ba un keren ba un wan hajan, bat ba unum long jengai. Tamatang ini pej pede,
sia wei pat ubriu jong ublei ubamat ya ka jing sngap jar ka jong ublei bau tau de Job barha ka kitab ka jong Job kelenong ka bakhat khandai ka dokhat ka banyo Job wong kumni hakmi ngalenyar na ka jingle bamdei henrei omdon bapen sngow yanga nga kerpat jam ya ka jingerap henrei omdon ka jing bishar Job naduk kipor ki menchua ula perta bat lenyar persya ya ka jingle bamdei jongkinong sebia bat ki khaldi hakaba kila tu iki jingri jong ubat kila penyap ya ki syakri jong ubaro Job ula perta bat lenyar persya ya usaitan ubala don kti ban penja ya ki jingyap jong ki khon ki kti bat ki syakri syakor ki jingwan jong ki jingpang ki jing sitam hoj Job ula duai ula kerpat ula kaang ula lenyar ban mudui hakmat ublei kumba ubriu umudui hakmat unong bishar hayeng syari ya ka jing syale bamhok bat ka jing syale bamdei ka jong henrei omdon basngam bat sngow yo shim yo e ka jingerap ne jing kersan nang nuru badaka kitab Job kalenong ka ba laipho ka dokhat ka ba arpho sngap igini kintin Job uong ngayam hame temem shaskor yanga ngayeng teme shukmi yanga sngap ngan pulebiang ngayam hame temem shaskor yanga ngayeng teme shukmi hanga hangni ngiyui bau Job hakabakut ula shuyam rangba akhmat jong blei henrei I kumbau blei hang taru ukhlam sngap bat ondah bau Job yang nangta nagabayam ublei usupej bat khmi yau Job uong hakane ke kitab ke ba arfulai ke dekhat ke ba pra bat khandai hakmi ngalet syafrang henrei umdon bat syadin henrei ngamla banyu I yau sakadiang men ba udang trei henrei ngamla banyo khmi yo uburi yeladi sakamon bat ngamla yo I yo hoi Job wat yo blei hapleng kita kijing upet habaro kiliang kabamut habaro ki benta jong ka jingem ka jong henrei uklam shem yo blei Charles Spurgeon uong kumni ngan supule da ka bangala kelas ka ketien khasi kani kedi ka wei ne ki dang jong ka jinglong khun blei basisha jong ubriu bat kata ka long ba wat la ublei usyo ye u henrei uni ubriu dang don hi ka jingkwa ka jingthrang bat ka jing angnut ya ka jing don ringkat jong ublei bat so wei briu bakrau jong blei adam kelak wong igini ki kintin ki bangla bu aka kitin khasi kini ki artli ki dikhat ki pin I ka dur ka basai jong ka jingpang bat ka jingmong ka jing sngow ka men sim Job haba wat ya ka jing syam sngow bhala ni ka feba jong blei lalut kilat bat ki jaka ki bau Job ula persyang ban syam yo blei kani kadai ka jing batai ka basisha ya ka jinglong basisha jong ka jing kelabamut basisha hoot walada Job ula wat shisha bat wat benia yo blei shimla ban syam yo blei I kumbau blei ula buri ilade bat kani hakajing imu Job kelalong kabat tan ka jingmat ka ba tan Job upen pau ya ka jingdu ka ba krau na ki jingdu baro hakata kapor
Bat kata kalong ka jing dukno ka jing yedei ka ba kodor bat ublay ka ba sisin ulamat ya ka. Ujub hakalenong ka ba arp kundai ka dekot ar bat ka basau. Sngap uong kum ni. Bangan dalong kum haki benai ki ba mensyua. Kum ba hakita ki sngi men ba ublay ula jusuma renga. Kum ba ngalalong haki sngi ka jinglong samla men ba ka jingeslok ublay kaladon halor ka yengjan ka jonga. Ujub hang ni ukren benyau. Ya kata ka jing mat ka jing u ka ba mensyua bat ublay. Henry ka ba mentau klemat siu. Henry ka ka ba ngau tanat bahas pang ujub. Kalong ba wat hapdeng kitu kipor bat jingja ki ba usngau kum ba ublay umpet sngap jubam ya ki jing duai jong u. Wat hapdeng kitu kipor bat ki jingja ki ba ujub ui kum ba ublay don rengkat ujngai no u bat ula eno sendon u. Wat hapdeng kitu kipor bat ki jingja ki ba ujub usngau ba ublay ula dei ban kang man pen sange bat pen kerya igini ki jing na ka jing im jong u. Henry ublay usya pan man ya ujub ban man iki jing bat jingele ki ba serkai ya ka jing im. Ujub udang ong ya kini ki kentin. Haka kitab ujub kelong ka ba arfulai ka dukhat ka ba shipho. Sngap uong kum no. Wala da ulamat ye ki ta ki ba kraw haka jing im ka jong ki jing ki ba kraw ki jing ele ki ba kraw. Henry udang ong ye kini ki kentin. Henry u itho ya kalenti bangayan. Onda ula tenjo ya ngan mi no kum ka ksiar. Bat haka ni ka dekhot. Don lightly ki ba ngiyoi. Kabeningkong ngiyoi ya kata ka jing scam jingmut jong ujub. Scam jingmut hadu kata-kata. Ba ublay upet bat utip ya kijingya lenti jong u. Kabaar ngiyoi ya ka jing sngap kaba yaisha. Ngiyoi ya ka jing ap kaba yaisha. Ujub uap de kaba yaisha. Hakita ki jing tenju ki jong blay. Bat uong onda ula tenju ya nga. Lani onda ula dep ya kaban tenju ya nga. Slam kat ba slam ngan ap. Bat hakani ka dekhot ngiyoi ya ka jinglong kaba tikna. Ka jong ujub haba uong ngan mi no kum ka ksiar. Tikna ba ya kata. Mangan mi no kum ka ksiar. Niyay ngu yo blay nam tak ni ka khubor ka bu ay pring jongi ha ka ni ka por. But ka jing duai ka jonga kalong ba ka ni ka khubor kan yo jaka hi ki do nut ki jongi. Kham tam hakitu ki ba mat ya ka ni ka jing ngap jar ka jong blay. Ka ba i kumba uklem sngap kaba i kumba uklem pet kaba i kumba uklem sngau hiro kaba i kumba ula eno. Henry pet ya kanuksa jong niki laingut kibriu ki jong blay Abraham u David bad Job. Bat pet ya kanika nuksa ka jong Job hakaba udon kani ka jinglong ka scam ha ka jingmut ka jong ba ublay upet yo haba uyat kani ka lenti bat udon rengkat bat haman laki klemat baro om tangkata pet ya ka jing up ka ba yaisha ka jing up ka ba yaisha uyai up bat yai up da ka ba yaisha slam kat ba slam ka jing tenjo henry yai up
utip scam bahkan sakut kan dikapor juga jing tenjo. Bat kawai pat. Pet ya kejing long kebat tikena ka jong pet. Udah tikena hadu kata-kata. Baun sami pat. Kum keksiar. Ubriu bodon kador. Kabakrau hadu kata-kata. Tau blay unkerku ya pi baro kibadon negani ka jaka bat kitu baro khot kibas ngam. Bat kibapet ya kani ka program. Nam ta ka burom ko jong blay. Amen.